Kshaid Weitdem la Mawsbuit Falls kapadon Mawsbuit Shillong te perlok ngapadang sengapai pi iwei pa iwei ale ngeni ali pelang ya kata Kshaid nang ne menta kelas sedang kejengya lenti ban poi sya kata Kshaid ni hap ya lang ba ka happy wali bat ban rong ha kerdop ke jong ki sipai nang ne menta ngalapoi ha kana ka kerdop kiet jong kini kispai bat ngan rung no po kana ka kien te hang ne ha po andala rung kim sha pat ban shondoria kana ka compound jong ki kane hang ne ka de ka madan jong ka snong kidang ya sna tip kan don ke e hang ne ki kenja function hi bat nang ne menta kan sedang kalenti ka pangan le sha kata ka Kshaid Weitdem la Mawsbuit Falls kidang don katukan ki penta jong surok ki badang yashna bat kidang khoru khoram tang ba tang kat nus ngihi kila dep shna bhahi namar kila shna artat hi bat kini ki siap ki mauria kila don lepa ki jaka ki ba internet bha harut kene surok andah la poi le shata kanang internet shosho ngatharai tenga kerpat ipi barok ki parlok Papin sengobaban ya hadu pakan dakut ke video kam tam gitu ki bom pat boy. Hang ne mentang lapoi ha kerdop jong kene kejaka kapa internet bhabat ba ipangat shisha te mentang nang ne ngin stang ban sim ya ka tiket ban rong shapo te kine hang ne gede ki tiket bangilayo ar phau tangka marwei bat ka bai parking la ne sange kalipat la ka jong kador
Kadang hek bha ka umma wat man ta ki poru. Oh, ku in penat bha. Kibun bha ki ba yawan bam do bam khana menta ba kadeka sngi shitarik. Kajan artat nang nena kapsol. La bini ikan diang ya kena kesenang maulan rai rohang ne.
Pun Nepali mo bawan. Bye bye. Tementang ala sedang banmi no nang ne nakit jong kene ka Kshaid Weitdem la ne Sweet Falls ban le pai no shalaying. Kajaka kepada sngu tenat shisha banwan pe namar bakajan bat suk bha banwan. Kabiang usrak ne tang to sukmat hikin get mo ka snyu. Te kublai pi baro ngin sai kendo haki waypat ki video ki ban sawan. Tanang ya lai pai suk. Kublai shibun.